kublai pi baro perlok kumta mentang in keren lor ko to ke jingcia ka bajia ha Kolkata ka to sngi pa wan u klur football ba pau nam jong ka por thai u Lionel Messi bale ki pai ba ki bread bilor ki penpra ya ka to stadium ki to ki jaka ki ba ker ya ka to stadium ki penpra ki bread ya ki chiar boro hapo ka to stadium tang na Kadaw ka jing bitar jong pai ba ki le ya ka ne hoi ki don hok ban le ya ka ne namar perkhat ma phi hi dal de phi siu kapisa da ki pheu hajar tangka ban le ban shondur bat u de ban shondur tang ban yo i ru la biang hi tang ban yo i ya ka dur khmat u Messi ru la biang hi tang ban pe ka dur khmat ru yo te tu ka pisa ka bangi siu ka jingmut ayu ka tu ka bangi siu ya Messi hang tu phi yo ka jing sha perlok ka jing sneng pin yo hang tu pe hang ne manu balai ban shondur lang rang ka du Messi Usaruk Khan ukhun Usaruk Khan ki politician jong ka TMC katanga jong politician ki le shondur claim da ka kuno ka jing siu ki le spend time but Messi hadu khatsan ar pheu minute ki pai ba bapli ki ba ap na du ka por shinya ya Messi ban tang ban yo iya ka dur khmat Messi kila ap airport tang ban pe ya ka dur khmat jong Messi ru kim yo te ka jingmun ayu ka tu ka pisa ka ba kisiu ho ngingej ba ka Mamta Banerjee kalapan ma no Lionel Messi kila aitin bakin refund biang ya ka tu ka pisa ka buy ticket ha ka jin sha ka jimun toy ayu ban le ya gine haba kari kalabot nam baro ka wei ka perthei la long breaking news kane ka jingjia kan man toy ayu ban pan ma phaden kane ka jingjia ki fans Messi ki wan hang ne ban wan i ya ka dur khman jong Messi ki siuda ki pheu hajar tangka pat hapdeng ga taru kim yo i ya ka dur khman Messi dapen sodong Messi tang daki kitu ki politician ki actor kitu ki VIP dangla une ba bapli pe ura ya ka Karpet ka badon how to feel hoki media ki kali ya u bele mi ra ya ka Karpet hu ongkum ne ha nga ai bi search pe jar tangka nga siu ga buy ticket ban iya ka dur Messi ru ngam yo ngayo i taka dur khmat jong i tu ki politician ki tu ki film star hang tu dap sau dong tang ki tu ki VIP ken te kan mentoy ayu yang iman wan sine dengan ra ya kan Karpet Ïing ngan bu Ïing jong ngan le kai hak ne Karpet